lu nih ubadi ru kala unom di isu ti henry ngajuang gini kentien mo lada di bak kan tiga bah lada kata mi usen rang na ja kathe nyot ru nei usen rang kala bah henry ba pinwa ya kan tiga bah pa ka ja du jungi te khamnyar hi ban siam nomor beli kejing hikai hi borobor lah hikai khnang ban pen sniu ka kan thai lah hikai khnang ban penjot ka kan thai lah hikai khnang ban perkesan ka kan thai kata kadi kejing hikai bangi ngiyo na ka dustor na ka balang na ka kur henry ni usen rang padeng ni sulong tang si sam khmut sulong pun daldi jaka putar dari skut jaka putaru ni sulong noli pu skong ni ka jaka pu stong tu jaka jong ka kur kan thai mo si mo pot nang ta ka tu kur jong kan thai henry ladang ile kan hayang kur ni nar ba khan snap yangi dadi li baduk ni ni tangang ong ipi librong sundon nak tarau ki teng la da pikit khia tham hayang asam ni pikit khia ha hayang asam ni kin penjengam khnang ipi kin penmong ipi kin penskosi ipi khnang ba pindup librong khnang ba pindup mong khnang ba pindup skosi khnang ba pindup le asosat ila dia khnang ba pindup yapno ki kwa ipi ban yapno ki kwa ipi namar ba ki isi namar kini ki brio hagani ka jing hikai ka jat pendu dungi uto ubrio uba ndala de ble bha nei u haram yu tu ba le bha tiu neu nong le bha pat bun sien ni la da u don ka to jing sneu ram mo nalor ba le bha ru sa sa kran to met sa le bam so nyau udan ka to jing sneu ram nak ka da mo u jam rangi no la ni u jingam dur no ne u lip rong no ta mo si tang por ka mo u em ku yap no handai ngang tu i pi pa ro khoi ki khon ka brim trap mo la da pi don ka jing mut ba bhai ka e ba phila le bha am wo ju kwa ba unu brio ba phila le bha u su ka liang i pi kam dan jing mut bangin khmi ta ka jing su ka liang na u brio mo kadong kaliang hi kawan au try dong tha ti ki babu na kani ka juk manta ni bakile ka entertainment kamut ban kiu spa ela dia ban kiu nam kiu brom ela dia le ban yo sibun kinong pek kamut kile ki mut ba kim simla perkhat ba ka khata mat yom pat ya ka jing im simet ki brio mo nga la dang ai jing irap ini no ngadring video kamut hatrai la dang ai arfo jar nga ate si sien em katuk arfo jar te kapala are ban pelaj merau ya ki le ne pelaj ki na ka jing tu te henry ngan ring video ya ita ibrio bang ajing rap arfo jar ngan ring video ya i ti ya kedua la jong nam ring handre ngaring ya ita bang ajing rap handre ki brio kamut kinmat ani utau brio ba bha ajing rap kumta ne ti kamut long ne ki ya pet bha ki kesan bha namar ba ti tu ba dam kamat siem ban le bha handre wat ka bible ko kum ni kata sien ba phile ai wei ne ki para barit jonga kata phila le enga handre wat ai ba kata